Nadu mencem snem hadu kini gisngi kalami ka jingkeno na kaliang ka jong ubak polong do ubak bajo pengrom ka kong appearance bat ubak penyaj ba ka wipi kawan ra ia kata ka head politics ha ka jela ka bang ide ban kelihang ne kalong mano berpemi nongkong nang syap ia kene ke kantin head politics balai ki kwak ban penrung ia kene ke jing perkan ka bajabo ha ka san himasima jong ki kasi balai ki keno ia ke wipi bat gile bom yo i ya ki wai pat ki parti ha kano karukom ba ki keno kumne klaim ki sakhi sebut ki bala ban pencisha hato ka wipi kalawan ra ka jing yesun ne jing ye isi ha ka politics ne ka imlang salang ngim ngi ba kum kene ke perkat perdan ka baja klia kan mi na kini kinong elam handrai latikna ba don ki ba penrung ha ka jingmut jongki bat labata ya ki ban kren kumne Allah dah dapat bakami nakihi kamut bakim yo isu ne kim kwa yo i ne kile bom yo i ya kajing ya lenti jong ko VVP nama lada ke yo i bat pet penia kila dai ban perkat peusin shua ban kenok kum ni klem sakhi sebut kani kerkom kenok kada kenpo hadu kata-kata ya upai ba kari khasi ha kajing sisa kila dai ban burom ya upai ba ubatui ban kershan ya ke VVP walada kershan ya ki nama daka pakeno ba ka wipi ka wanra ia ka jingisun kamut ki theu ba pa ba ubatu hamala ki jingelang joko wipi ru ukwa ia ka jingisun jinge isi iwai pe iwai ka jingsisa ladangi pe ia MP election campaign jok NPP bat RDA penban bangi yoi ba ki khilm la ban kren halot kenong rim jongki ne kimat ki jura lane kata ka manifesto jongki ne kimat ki bakta i ki pat ba hanre la janman ki cingelang jongki wa la dak sedang bat pengkut da ke jing duai kila sudai bat terbet tang ye ke VP nda ke bakren ben kren kho kren ken tho bat kenok lam ler ya ba arden bat ye ke VP nalor kata la yo iru ba ki dapen pa perthai ya ke jing isi ya ki pat ba tang namar bagi kersan pra hadu ba ke kandidat jongki NPP lai kada ong baki pana maina kim dai ban wot yaka bat ki denyeu po bat ken khor ye ki pat ba ki basngam ki barwai bat syat ye ki jingwai pra bat khamtam ye ki to ki babatai ye kaslukan hau pra nalor kata kita ibeng ru ye ki pat ba ki ba comments bat tho ye ki post ha social media nda ka ba pandrem ye ki baki mla ban iri tang ha social media bat ki wei ki jing pandrem ye ki pat ba nong kersan jong ko VVP ka VVP pan haman la ki jingelang lakring ya kipat ba nadu kisamla hadu kirang ba bat wat kitemen bakin wan ban sngap di kicing kren bat kicing pencai jong kinang ilam kepati nda kecing i jing burom mar keliang bat daga jing snyorin dai namar kini kidau bat ki hajar ngut kipat ba kimi ban kersan namar kisngut ho ba ka VVP ka tresitom ban wan ra ya kecing itali jong gajai benriu bat ban penulong ya kicing temu babha jong kepati na kemta kari bi jongi kani kamayan kabaphala kalarung haki khna ki bashir hem batrang hir bat yoi bat yok khublai bat kit bokir wiang ya kinang lam jung kepati lada dai ba ka VVP ka pandon kam ya ka head politics ngiti kena ba ba ubastat hi ulakan randin dalade ba un amai ka jing kersan kumbau ai menta da ka jing mi jong go VVP ki pat ba lai menta kila kala i ya ka politics namar ki yoi badai tang tersensyar khadar ka bokhoj bakin yo ia ke jengkala ka babha ha ka jela tang namar ba ka VVP ka kedeu bat ia tai pat ba ia ke jengle don bor ki jeng bam sab jeng thambor jong sarkar kamut ba ka VVP ka kwa ka jeng isun ka jeng sisa kalong ba ka VVP kam ju yalap ne ken shot yi ki pat ba bakin isi ne shun yano ya ki para khasi ne bom dai khasiro hanre ka hikaya ki pat ba bakin isi ya ka bam sab bat ka proj ya kelanti bantat tangkong ya ka hikairo ya kipat ba bakin kentat ya ke bor jeng kepisa ka babun sin kalam sya ke jing sensyar don bor empat ke jing yu roj ya ka hok long briu man briu ti kena ba ke jing hika jong go VVP bat kinong rim jong ka kila su thiet hau pat ba ka briu hnyau trem hadu upot ba kinong lam kan NPP kim dot lat shu da kumwei lai no tam pan kan thok klem nong rim ya ka VVP u pat ba dai shu ubabi ulayo ishai ya ka badai bat ya ka balai ngisania kipat ba bat ngingit bakiliyo i mano bawan ra ya kata ke head politics bat mano ba penteri kampat ya kalau politics in politics no clean politics no clean politics no clean politics no clean politics